Hadien ka jingshah khang jong ka seng FKJGP North Khasi Hills District ïa ki kali Assam ban kiew sha ka jylla Meghalaya, kum ka jubab ïa ka jingleh jong ki nongñiah kali kamai kiba khanglad ïa ki kali paidbah ka jylla ha Jorabat ban rung sha Assam, ki pulit Assam ki la wan ban tuklar haduh Byrnihat, bad na ka liang ki nongïalam ka FKJGP kiba beh ïa ki na katei ka jaka bad phah leit sha Jorabat. Na ka liang ki nongïalam ka seng, naduh u Bah Louis Star Lyngdoh bad u Senior Vice President u Bah Lumlang Mawnai, lem bad Bah Ricky Majaw, Secretary, mynta ka miet namar ka jingdheng kali bad ka jingkyrpad jong ki bor district, ki la ong ba kum ka seng ki la rai ban pyllait shuwa shipor ïa ki kali, namar ba na ka liang ki nongñiah kali na Assam ruh ki la pyndem bad ailad ïa ki kali Meghalaya ban leit sha Assam, bad kum ki nongïalam kin dang don ha surok ban peit ngor, bad lada ka dang don ka jingkhang, kum ka seng kim pyndem ban bteng ban khang biang ïa ki kali Assam ban rung sha ka jylla. No, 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 you have to go to Jorabat now. Go, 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 you have to go now only. They won't allow you. Go, go. Go, go to Jorabat, go. Go, go. We won't allow you here. We won't allow you here. You have to go to Jorabat. Go. FKJGP kane ka janmiet lyngba ka jingwan request na ka liang ka police department bad na ka liang ka, na ki officer jong ki block bad ki magistrate, la wan ban kyrpad ïa ngi ba ngin pyllait shuwa ïa kane ka block lane ka jingpynbat pakhang jong lane ka jingpynphai ka jong ngi kali nangne shatei shapoh Assam. Kumba ki Assam ki pynphai ki kali ki jong ngi ki riew paidbah, na ka liang jong ngi ka seng ruh ngim lah ban shu sngap lane ban shu peit, ban shu khap ki khmat lane ban shu thiah suk ha ïing. Na ka liang ka jong ngi da ka jingsngewkhia bad jingsngewshon namar ka jingleh jong ka Assam na ka por sha ka por, lada don ei ei ki jingïakhih kiba ngim sngew ban ïahap ruh, na ka liang jong ki ki ju pyni beit ïa ngi ban pynphai beit ïa ki, wat ïa ki ambulance haduh ki kali jong ki officer haduh ki kali jong ki MLA. To ngin ym kheiñ shuh ïa ki, ngin ym kren ïa ki paidbah. Haduh ki kali ki MLA, haduh ki kali ki magistrate ruh kim shah ban pynhiar shapoh Assam. Na ka liang ka jong ngi ka FKJGP da ka jingsngewkhia bad da ka jingshim khia na ka liang jong president jong ngi, ki la ong ba ïa ngi ruh ngin pynphai ki kali Assam. Ki la poi lut ki dkhot hangne, na ka liang jong ngi ngi la pynphai ki kali. Hynrei ka jingwan jong ki magistrate bad ki police department ki la wan hangne ban ïakren ïa ngi ba ki na ka liang jong ki Assam ki la kloi ba kin weng noh ka strike lada ba ngi ngi weng. Lada ngi ngi weng, te na ka liang jong ngi ngi la ïa kloi hi ban ïa cooperate na bynta ka bha ka miat bad na bynta ka shongsuk shongsaiñ. Te na ka liang ka jong ngi ngi kren haduh kane, mynta na ka liang jong ngi lada ki Assam ki dang bteng, ngi ruh ngin bteng biang ïa ka jingstrike jong ngi nangne. Te ïa kaba mynta kumba i magistrate la ai por ïa ngi kumba 2 kynta lane 3 kynta. Te na ka liang jong ngi ngin don beit ki dkhot baroh khoit ki dkhot, ngi kyrpad ba kin don beit hangne, kin ym ïaphet kin ym ïapra, ngin don beit, ngin ap beit ka khubor ba na Assam. Lada na ka liang jong ka Assam ka la kloi ban weng lane la kloi ban pyllait ïa ki doh ki snam ki jong ngi ba kin leit sha ki hostel lane ba kin leit sha kine ki jaka sumar lane ba kin leit sha kino kino bynta jong ka Assam. Lada kim pynthut shuh, na ka liang jong ngi ruh ngim don shuh ïa ka jingpynwit ïa ki. Lada ki na ka liang jong ka Assam ka dang ïai bteng ban pyndik ïa ki para dkhot, na ka liang jong ngi ruh ngin ym shah ban kiew ïa ki kali kiba na Assam shapoh Meghalaya. Na ka liang jong nga, nga kwah ba na ka liang jong secretary ban shu ïa ban rap lang haba ïadei bad kane ka phang, ba ïadei bad kane ka sngi kaba ngi la ïa mih naduh mynstep haduh ngi khyllipmat, kaba hadien ba na ka liang magistrate bad na ka liang ka police department ki la wan ban kyrpad ïa ngi ba ngin sangeh shuwa ïa kata ka jingpynphai kali, ïa ki kali ba ki wan na Assam, kiba dei ki Assam number, ba ngin pynphai biang sha ka jaka ba ki wan. Te ngi pdiang hi ïa kata namar ba kat ïa mynta hi katba na ka liang jong ka police department bad ka district administration kim pat lah ban ïa pynbeit ïa kane ka kynrum kynram kumba ka jingshah ñion beiñ ki dkhot Khasi jong ngi kiba ñiah kali kiba leit hiar sha Assam, kiba la ngat ha ki apot jait ki jait naduh mynstep kiba ngi la ïohi. Te lada kata ka jingïakren jong ki kam seisoh ba ngi ngim banse ba ngin mih biang ha surok, ngi pynphai biang, ngin leh biang kumjuh lada ma ki ki kwah ïa uta u thyrnia ba ki dung ïa ngi, ngi ruh ngin dung lang da uta u juh thyrnia. Te mynta sa shisien ngi ngeit ba ngin ïai ap shuwa kumba ki la pan por shi kynta ar kynta. Ngi ngeit ba baroh ki dkhot ngin ym ïa pra hi, kum la ong da i Senior Vice President. Ngin ïa long kawei ba khnang ba ka jylla jong ngi kan shong suk shong saiñ, ki bri ki paid jong Bri u Hynñiewtrep kin im suk im saiñ, kin ïaid da kaba suk ba saiñ, ngin ïa suk markylliang. Lada ma ki kim suk, ngi ruh ngin ym suk. Haduh kaba kut ngin ïeng, ym pher ïa ngi ba lada ngin pynshai ha kane ka lynti mynta miet ruh ngin ïa pynshai. Ngin ïa peit shuwa ïa kata ka rai, kata ka jingïakren jong ki, ka jingïamir jingmut jong ki, hato ka long ne em kaba seisoh. Federation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hills District, hadien ba ngi la ïohsngew bad ngi tip ba na ka liang jong ki Assam Tourist Association ki la pyrshang ban pyndem ban pyllait noh ïa ki kali kiba napoh Meghalaya ban leit shapoh Assam. Dei namar kata ka daw na ka liang jong ngi ruh ngi la sangeh noh ïa kane ka jingpynphai ïa ki kali kiba wan napoh Assam ban rung shapoh Meghalaya. Te tharai nga lada dei ba na ka liang jong ki Assam ki dang bteng ïa kane ka juh hi ka kam, te na ka liang jong ngi ruh ban se ban hap mih madan biang sa shisien. Kata ka dei kaba na ka liang jong nga kum u president nga kwah ban pynpaw sha ki paidbah, nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Sdang ban ïeng naduh 2 baje mynne mynsngi bad haduh mynta ngi dang ïa ap, ngi dang ïa pahara ïa ki kali kiba wan napoh Assam bad ngi ban pynphai shapoh ka jylla Assam hi. Te dei halor ka jingpyndem na ka liang jong ki Assam Tourist Association, ka jingpyndem ka jong ki, dei namar kata ka daw na ka liang jong ngi